Kani ka All India Radio Shillong ka khubor on pulia phi de Mary nong kanti wa lang. Kimat ki ba kong san jong ka khubor man ta ka stem. La play ka program intensified mission Indradhanush ka baar min ka sngi habaro ko keri ban ajing da na ki jingpang ki ba pher. Ha ka sngi rakhi ka World AIDS Day min ka sngi ka office trekam jong ka District Medical but Health Officer DMHO ka lapunlong ka program ka bakar pang hakli rian. Dagi hajar mur gibriyo gila to Chanagalan banyo sakhi ya kata masale ekmen Hornbill Festival kabala sedang nadu mensi uplay. Ki khubor ki babnya. Ka Sarkar India kala play ka program an pentrekam hakari baro ka way hapo ka intensified mission Indradhanush ka baar. Kadega jing ay daway banya dana pratli ki jingpang. Ya ka Indradhanush program ka baar ha Meghalaya ka banne shita yawlenter bar ka Matru Vandana Sapta ka bahap hapo jong ka Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMVY la play minnin kasi ha Ganesh Das Hospital Shillong. Ikong Thailand Panbo Ibidesha Kashonkonor Jonka Meghalaya State Commission for Women ila longa kongsan ha katiga jingalang bar ha ka jingkran jong ila ong baki kmi ki don ya ka binta ka bakongsan bantay ya ka imlang salang ka bakoy bakya. Namar kata kalong ka badan kambha ban shim kabu ya ki bakum gidi ki jai program ki ba ka sarkar ka penmi na ka benta ka jing mentoy jong ki bar ki khon ki kiti kumjo. Ila kanturu ya kito ki bakarshan ya ka kam ban nang jam shushu shaprang da ka babo iki program IG hi kai pat ba shaprang ki jingmentoy ki babon ki bala banyo na ka scheme sarkar kerpang na ka benta ka kot ki khya. Ha ka jingkran jong ikong mina khar ko ngor ibade ka shongkonor jong ka State Commission for Protection of Child Rights ila pen paw ya ka jing sngokya ka bakraw ba ki khna khamtam e agito ki ba ki than nong kandong kim yo e ka lat ban pen biang ya ka kot ka khya khamtam ki dawa ya da jingpang namar ba kim yo e ki jing tip ki ba thikna hanong kandong ya ka jingdon kam jom ki te ki jat dawai. Ya ka intensified mission Indradhanush ka baar bat ka Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMVY ha Meghalaya la pliru minnin ka sngi ha Pahamri o Them Ribhoy District hanong Ston West Khasi Hills bat ha ka Shnong Rongramgre jong Kabadon Hajantura West Garo Hills District. Office rekam jong District Medical but Health Officer DMHO kala rakhi ka World AIDS Day minnin ka sngi ha opioid substitution therapy OST clearian. Haba jingkran ha ka jingilang u Dr. Jane Nongtudu badai kmi ya ka OST ulapan paw ya ka jing sngokya ka bajur ya ki jingpang ki ba shirkai ki ba mi na ka jing thya lokulmar. Ulo ong ba mauhi shimet ringkat baki brio ki ba shakri ha katay ka OST man la kapor ki julet si ki pat ba ban ai jing hikai ba jing pensngong tho kerpang e ya ki to ki brio ki ba emlingkar ha ka shongkha shongman. Ulo ong ba ka kanhon na OST ka ju samru iki kondom ban bat ka ajinga selok bonsian ban hikai ki ya ka jingnon kam ban ka jing im ka bakhut khanang ban lat na ki jingpang ki ba shirkai. U Dr. Nong Tulu Gurpat ya ka jinga snok tilang jong ki brio baro bante lakam bat job persya ya ka jingpang HIV but AIDS ha ka tiga district. I Dr. Renibet Patlong ibadai ka Field Lands HIV Consultant ha ka jingkran jong ila batay bnya syapang ka jing sapriang jong uknyang jingpang HIV lingba ka jing thya lokulmar lingba ka snam ka jing pendonkam ya uju utrnya injection ha pading ki brio bat ka kemi ka bakha khon bat donru ya uknyang jingpang. Ka District Planning and Development Council DPDC North Garo Hills District kala penlong ya ka jingilang bat ki kliat nong penya jong ki tanat ba pher panyo ya ka jing menjur jong ka draft annual plan arhajar arpho way ya ka tiga jingilang la penlong hari subel para minnin ka sngi u Deputy Speaker ki yung darbar thawan ka Meghalaya Timothy D. Shira u badairu MLA bat shongkonor jong ka DPDC u ong bau khmilanti ba ki officer kin penkre ya ka plantrekam kat kum ka long ka man jong ka than khanang bakan long ka babit babiang ban pentrekam na ka penta ka jingmentoy ka bapura jong kinong shong shnong. Ula penseluru yaki banyakran bar kinong mikmat na kapor sa kapor lada ki shem badon jing e ha kanu ka benta kat ba kidang penkre ya ka plantrekam bat yaki project ki babon. Kani ko khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong.
Hat Nagaland palat sanpusan hajar ngut ki brieu kila wan ban sakhi kata masa le kemen Hornbill Festival hakini ki arsngi bat kata kata masa kan ne hadu shipo sngi lenter. La play ka Hornbill Festival ka ba arpho mensi ublay Hanaga Heritage Village kisama ka ba jengay ko ba khatar kilometer na Kohima. Layo jingken ba hakini ki arsngi balala ka jingwan jingki brieu ka long san punyo hajar khandai spa khandai phongun ka bukan thop ya khandai spa khandai pusan ngut ki brieu ki balawan na shabar jongkari India pra hajar lai spa ngut ki balawan na ki than ba pher jongkari ba sapu pra hajar nyau spa lai pusan ngut ki traishnong ya kani lai thu da director jongka tourism Nagaland wa Kelly Visual kan nyau jai ki kinhun naga bakong san ke leishim ta haki program le ekmen minnin kasngi haki sama Menteri lang ba ka Manipur N Biren Singh ong ba ka tanat ki kampo yang ka sarkar India kala khot ya ka kanhun Manipur People Against Citizenship Bill MANPAC bat ru ya kiwe ki sing san perthai banyak keren halor kamat Citizenship Amendment Bill 2000 khat khandai Wang Menteri katanat ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah unsa ya kendo bat ya keren bat ka kanhun mikmat na Manipur menta ka singi ha New Delhi Nakaliang ke sarkar jelaru kala phashiti Shah ka MANPAC bat chay ki nong mikmat jong ki sing san perthai ba pher ha ka bai dei ba kani ka kam Habai keren bikin pathai khobor ha ka office rekam jong nin ka singi Menteri rang ba ka Manipur ong ba ula dep ya keren nakaliang jong shimet halor ka jing persya jong ki sing ki babon ya ka Citizenship Amendment Bill CAB Lawan pen kamau biang hang ni bala sing ya ka kenhon MANPAC da ka jingas nokti lang jong ba prapu pratali ki sing bhalang ka Manipur ki belai ki na ka por ban persya jur ya ka Citizenship Amendment Bill Menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh minnin kasngi ulapan jingkrshan na ka sarkar India bakan hirapan bet lem ya ka jing ha upot usam hapreng ka Manipur bat ka Nagaland Habai kiran bikin ong pathai khobor N Biren Singh loong ba ka sarkar Manipur menta kadang yai beteng ka jing kiran bat ka sarkar Nagaland ban yo ya pen bet ya ka te ka jing da ka bai skutho jingmut lang na baro arliang Kanang banyak penbet ya ka jing ha upot usam ha tungjoy ka bahap apo Senapati District ka komiti ka bakhmi kerpang ya kani ka jing kala let ban jurip bnya ha ka te ka than kanang manyo ki jing tip ki badan kam nadu na tbian Minnin kasngi kala don ka jing kran ha preng ki nongsong snong jong ka tungjoy bat ki brieu sarkar na Nagaland ban wat ya ki lat ya penbet ya upot usam da kalenti ka bayasuk lang Menteri jong katanat PHE ka sarkar Manipur ulosi dikho ula pentikna baga sarkar Manipur kan sa penbet ya ka jing ka bagi nongsong snong hakapot ki ya kendo Menteri ka sarkar India ubapet ya katanat ki kam karkhana red unitin gadkari ong ba ka sarkar kala buthong ban pentulun kam hadu praklur ngut ha ki jat jing trai karkhana red ha ka kenta keli jingkeli ha ki norbar thau ain Rajya Sabha gadkari loong baka sarkar ka plilat pensulur shipon ya ki brio ban kentiu ki karkhana ren kam tam ha ka tanat jong karep karyang bat ki jing don jing em ha ki than nong kendong ka jing thumu ka bakong san ka long ban te la kam ya ki jingwan tuoj jong ki nong song snong na la ki jaka rep ki jaka riulom sha ki jaka sor ki bakam he ulo ong ru ba ka long ka badan kam hadu kata ban pen kelai ka jing nang jing tip sha ka spa ba ha ka ba ansala shisha ban kentiu ya ka yo ka kot ha ka ri baro ka we Menteri ke sarkar India wapet ya katanat Sports and Youth Affairs Kiren Rijiju ula karpat ya ki PSU bat ki weki karhana ki barat ba ban ai jing kershan ki jing persang jong ka sarkar ban kentia we ka kerdan jing im jong inoil akai sports haba jubab ya ki jing kli ya ki ndor bar thawan Rajya Sabha Rijiju loong ba lingba ka Pandit Dindayal Upadhyaya National Welfare Fund for Sports Persons ka sarkar India ka ai jing rap ya ki klore le akai kari ki blano karta Kato kani ka khubor kalakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaje, nginya so baga Daily Station na kabanta ka khubor ka ktin Hindi, ban penbot ka khubor pareng ha kapor pra ka san minute. Kani kidai ka All India Radio Shillong.